Kum ka jinge chimbanta lang ha ka jing rakhe jong ka pertai baro ka wei ya ka singi kerpang jong ki kenthai ya ka bala tip kum ka International Women's Day ka school Sati Raja Memorial Secondary School ha ka pratarek ulber arjar arpulai ka bari ka singi International Women's Day ka la rakhe ya ka tik sing kerpang jong ki kenthai ya ka tik sing kerpang la rakhe hapok ka hi ka school da ka jing wane chimbanta lang ru jong ki kimi jong ki khna school jong ka tik school haka jingi don lang ru jong ki bor penia jong ketika school nang tade ki riurang ba ki bakentup miu ba kenjo lang rang tong beri udkhot jong ke school managing committee ikong ban rilin lengdo bat ki wei ha kene ke sngi ki bor penia school jong ke Sati Raja Memorial Secondary School kilapon long ru da ke jing pen ku burom ya iwei na kilong kemi jong ki khana school ketika school ikong lin lapang ibal ais ngobha sya kene ke school da ke jingi rap na ke banta ban sena yo mau kendon ha ketika ying school namar kalong ke jenjar gi khana school ban kiu ha ke ying school khamtam ha ki por liur la odru yo kek ban sa jingken mau ha kene ke sngi Ngayon mau piat email jom nomor ba ini jangan indi banam dostat ili ta kelas 1 ndai ila dei ke best mentor anggota jonga nomor ba yang kenal kinong hikai ini ban spelling BIRDS birds kasim ndai email jonga hikai ngam bir ndai kamde ada tahu kamu batang dipilih banam dostat ibala hikai ibala penyong ki mentor nentang ala pendep ya ke master degree ngong ba ke step ke first step ke mentor lo bestam jadi image ngai ba hikai yang nabon bir telese nabden tuni idon kikime gomde ki banam dostat kismo ba kikoni kamhe kelas banyak phi mereka kamu ba puna along ka mentor ba batam nang ban project phi nomor ba kajingli jom pi ek khon hikai ini pi khon dilale mi humbo ane ka school kade kaduksa na kabenta kata quality education namar na ki bahang ne kino hikai ki aila ke ki kena bakin yang bakin organize ki ka program bakin nom kita ki leader bakin nom kita ki nom yaram kani kade kata quality education ka bakiyo like na ka ba ipule ko school apo kamera kelas like na ka ba ki snap ya ke jingkai jo kino hikai bakiyo ru sipun ki co-curricular activities kamu ki baik pak ki jingkai kumbalak bakai dai principal syakma baki dan kita ki eco club kita ki sport club ki science club bakun kater dan kani kani kasen taban ko nda se aka jingai kan ki ka jonga ka bang yo snow ki ka ki ATM